Nga ay kublay piki program baro ki baju sultan ban page ya notis kwai hakan ka channel nalari entertainment nga ay kublay pi bernga pring sumaru epi syakan ka channel te program matang wara sepi ya kan ka notis kwai ka batamai te klub da paslem ta tung nilai no syakan ka notis kwai ka jin kwai ka bam ha ka ba sa peniyaj ya kan ka jin kwai ka bam da iba es dekar bad di marbaniang hakapung jong iba na dining bat kajaka kadai hang te pol lau jeli katarik kadai haka arpu tarik benai benyeu ar hajar penriu kapor sedang kwai kadai nadu kapor kembali bejim step bat arsa perkut haka por lai beji jenmit kan kapung kadon harut jong kasurok ba kalenti ban leit nano stoin siamau kerwat bat haka te kasengi ansap hakwai tang kawe kapung he bat kadon jika tiket kwai kalong sans pa tangka sirweng uwe kwai te menta prolog tungin nilai no sya ki price jong kane ka ji ko kwai kabam hang te hepo lau jeli uban yo ka price ka ban kong un yo de ka pisa ka balong chi lak tangka ka price ka baar kalong sau peu hajar ka price ka balai kalong ar peu hajar ka price ka basau kalong chi peu hajar bat kunjuru na ka price numbar ka basan kalong san hajar tangka nalor kini ki price prologan kidang don saki construction price Haswa bingilai siki construction price ngani yesa skor khniat ya kini kimat ki badon kam but on sa banbu jakaya phi da kiding lane da kisi but on di tiket hakapor kan ar beje mesgi haka ar phoi tarik benai banyeu ar hajar ar phunreu but nalor ki dok harim ki badang bun bha ki baladon rupa on sa the dok ha thamai biang sa sau kuntal haka kan wei tarik benai banyeu ar hajar ar phunreu hakapor mestep bat om sya ban psajing bam lupa kad bom pandai kapor ban kwai bat om syaru ban kwai kad bom pandai kapor ban kwai tementan ni page no na ki construction price ki don hadu kan nombar ka balai peu ten hadu kan nombar ka banekong ka baar ka balai ter hadu kan nombar ka balai peu kalau baik ar hajar tangka kawe ka construction price bat prolog rawan ha kate kasngi kan sadon ru bat kalau kidro bat ya ki price on sa pentip ha kate kasngi ki rawan kidai ban kungu ya kino penyat bat lagaji ba pikwai on padde kapor ngin om sim jing thau ya ki bakum kita bat ha kate kasngi kin don ru kinon diwi bat kinon diknyang ha kate kasngi bat ya ki jing tip ki ba company phila ban pun ha kini ki number pun bal ai harum khram ba phin sai ba baru pesutu baik ke ba piklem sai te kuble sibun perlok yang sekundu pat bat phi hakawe pat karotis khwai ka bangan sapen mi ki barang don sedin te kuble sibun ni sekundu hakawe pat karotis khwai ka ba thamai